ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ngut ki Briew la Khlad no Shen hakawe ki jingja basupsi ha ka bakawe ka Trok kit dok kha kala ha Mawblei shlong bat kini kala ja menta ka step shpotri yeyong arajar alfsao kat pakani ka Trok kadang wan na ka than smith kat bau Draibar ula Lait na kani ka jingja kat kum ka je thu ki Briew ki basakhi ya kani ka jingja kita pentip pakani ka Trok ka badan yo number AP16PS9689 Bat kani jingja kala ja na kadaw ba kani ka Trok kana fail break. Halor kani ban Lait na kini jingja la ya thu pau new Draibar banyak ya kini ka Trok la pen kala no kini ka Trok bat kini ki arwat ki bana Khlad Shen. Kadai ha ka por ba ki kinthi bat isha ban kala ha kani ki ka Trok bat Draibar Lait em na kini jingja bat ya ulara no civil hospital. Tang marsio jingte panor kini jingja ka kulun search and rescue team marma kila poi syakete jaka ha Mawblei Pat yarap say ya kamet yam jong kini ki arngun tak adu bethawa ya kini khubor ompat shim la yo jitip kapati kena la kini ki bayap ki dena pat kumju ru yo Draibar